Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Kedor Basnong Pongkong, kebahak papua Kahima Maharam, Mawson Ram Block East Castles District. Kalalom da kedor bar hakakanyo trik mentau benai nopra arjar katpra. Ban penpawi kejing persya. Lada ke KHADC bat Kahima Maharam, kirai ban Ashnong Thamai, hakani Kahima kelem kejing menjurlang da borok kinong snong. Kani kejing dawa, la kejong kesnong kalami. Nakikatu kat nengut kibriu, kibasyong basa hakadong maupor. Kibalapan ki banyo no ila kejong kesnong nadu usnam arjar kan riu. Henry hadian bakasnong kala persyak jor bat pha ikani kam sekahima. Kani kejing ki jong kikatu kat ni kala kenja no. Henry menta ya kani kejuk kam la penki biang kabala poi pat chaduka skor jong ke HADC. Liang kas do barsinong ngila ya penbek ngila kren sani bha ba imat kampat idai ban ai namar balai ba ka jakaru kalong ka ba kap kamdon ka sulong ba teli haju ka sinong nang ta kinosong sinong ru kidon kumba hak to ka dong kidon kumba saupo ar ying te ar phun riu teli ki ying kim kwa ban yo da ka we ka sinong ki kwa ban sa bar ka paren village sinong kami te henry kan riu teli ki ying ki kwa la ka jong ka dong te hakan step ka bai kodor bar ngele rice tikna ngele rai sai ba ya menta ngim patcha ban ai da ka we ka sinong trai namar ba kini ki ar phuru tuli ki yeng kim pat kwa ban yo da ka we ka sinong te namar kata ngira sim ka resolution ba nang ne sakmat ngin haban lek sha usim bar sha sekunsil ban pensai ba nakaliang ka sokung kampat ibit ajing sisa ngila usim mensua ula sim ula khot yangi ula kenduk yangi mong ba kidon ki katokat ne ki papan sinong ten rei kasnong pungkung bade dakwe ki jimur ki ong ba ya mentang parlong ten rei hadin arsnem kata ka ja arsnem ada kan riu ten rei di arsnem kila sengap jar mentapat ka khi biang imat ba nakaliang ka hima bagna ka dongsil kidon ka jing su jimut pat katokat ne ki briu na kan ka dong ba kidai ban ai la ka ai ya kaneka sinong te nakata daw ni kiji sokia ka sinong pungkung bor ka wei menta ngilum ka bar step menta pat paro nilarai sisur ba ya menta ngin haban lek sha ucm joker konsil ban ai kiji tho ba cha em sha ucm ro ngin hablek ban ai kiji tho ba udai berwan besar benia lada le ikono ka benta ka badai ban le udai ban haban besar benia ban pa ban inquiry ba la kita ki tai dong to ki menjur barok ne em namar ba lada ki menjur kita ki nakadong tan itu kata ka kentot kemud ba kalong ke jihuri hura kan wan habdeng ka sinong ka tau te ta ka daw ni nagliang ki no peniat juga sinong pungkung ni haban sim karai ba lada nakaliang usim pernah kaliang ka diskonsil kim sngap ya kajing kerpat jongi kesinong ba empat ibit ban ai ni haban ya ka wat ban lek ban persa da upai ba hat sikonsil lane akaima hi pergoi ni kumkinong snong jong snong pungkung kabang ni sa hang the kadang mopor te ya mantai ni dan sau pa arieng khamtam kiti ba pami thamai kalong lalong sau pa arieng rim sang ni khamduna kamdan hadu sau pa ar dan kumba lai penreu tam mantai la dan hadu sau pa ar te kajing sya kajing ban pan song thamai ya mentah ini arpun riu yeng nyempat kwa te kadba arpun riu yeng nyempat kwa te kadba kan riu yeng pan kila kwa yak snong thamai te kila dan ya kan ka step ka mentah ya bangi pelong orang ba snong la pelong yang kedor bar te kidan ki bala awan kila wan kala ki ong ba nyempat kwa haya ka ya kan ka snong thamai kila dan kila plus yang imat lalong arpun riu arpun nyeu dang makala te ngi nakaliang na bal-bali ngiru nyimpat yang menjulang banyo kesnong thamai namar ba ngipet ada ngipet hakil yang barok karkom petrikam jong kasnong hi barok kowe kalong kaya renti barkhoi langipet nakaliang hakaliang ka skim ki bawan lingba ki department repair khamtam ki bawan naka blok kapana Mawson Ram yang i ba ki nong yalam khamat ki ba khamat jong kasnong ki pentulun ki kambar khoi ki phya renti haman laki dong
te melong kata kabar pan hakadong kabangisa mengi bar kasnong hi bar kawai nia imsuk imsain bat ni nyimjudan ganu kajing huri hura haba dan kinu kajing kasnong kirang ba snong bat khamki isi member ki seng samla jong kasnong ki PDP ki trailang ba kasnong hi bar kawai te nyimdan ganu kajing huri hura te kendit ni ru kum kinong snong ha ka tu kadong mo par ngi sukendit ba balai nak nalor kinu kidau bagi kwa la ka jong kasnong namar hakajing sha hingi kum snong yim kwa ba kasnong ka thau kan ya pan kan ya kan sapret ngi kwa hi bak kum kasnong hi bor ko ngi kwa banya teli namar ba kamdan kanu nakaliang kasnong hi kamdan kanu kajing le siliang khamat ya kanu kadang ru ha bagi pentra ye kinu ki pentaru ngi kum ki nong snong jong katukar jong kasnong pengkung bahap ha kadong mokor kumut ni ai kajing kersan ya kajing kran jong kini kirang ba snong bat uwe na pedeng urang ba hapo jong ka dong jongi namar ngim pat kwa bandon la ka jong kasnong namar ngi i ya kajing lada ngi yo la ka jong kasnong namar ngi ngim pat biang hakinong yalam hapo jong kate ka dong ka jongi ngi i ba kadang don sibun kajing te ngi snguthu sha ba lada ngi yo la ka jong kasnong kumut ngin siam ya kijing la ka long haka no ka benta la haka kamsu bha la ne haka kamsu si kemut ngim la ban kin kli tang katu kadong kejungi te ngi barak khat kiba khambun na pedeng jong kinong snong hapo jong katu ka dong kejongi kemut ngim pat kwa ya kane kejing yo snong thmai bat ngim kwa ban trailang ru bat ki ngi kwa ban trailang bat ka snong hi barak ka we marangi don haka song suk ka song san hapo jong ka snong kejungi